Naduh masi thohdieng mareh kumba mareh u ksew. Ka bam shaei ka dih shaei. Haba ïeit kam don jinglehraiñ lada dei ban jaw ummat wat ha ka jaka paidbah. Bad kane ka dei ka khubor halor uwei u rangbah kum u kpa uba la wan kiew na la shnong ban poi ha sor Shillong ban ïit ïa la ka khun kaba la jah naduh ka step jong ka 12 tarik u Kyllalyngkot 2024, kaba la kot shi taïew haduh mynta ka sngi ka 19 tarik u Kyllalyngkot. Ka khubor halor ka jingjah kane ka khynnah samla kynthei kaba la dap 18 snem bad kaba kyrteng ka Ena Mary R Marak ka dei kaba la mih ha u Shillong Mail ha ka 17 tarik u Kyllalyngkot 2024. Bad ka shnong kaba ka sah ka dei ha Mawlong kaba don ha lynti sha Shella, East Khasi Hills. Ka daw aïu kaba kane ka khynnah samla kan mih na ïing bad jah haduh mynta ngim tip. Hynrei u kpa jong kane ka khynnah samla haduh mynta u dang ïit khlem da shongthait ha ryngkat ruh ka ejahar kaba u la ujor nyngkong ha ki pulit ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot ha Tyllap Outpost bad bud sa kawei ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot ha Laban Police Station. Une u rangbah uba dei u kpa katei ka thei samla u dei uba la ithuh kyrteng kum u Bah Angelus Kharumnuid. Bad ka jingpynlong ïa u ban ujor da ka ejahar sa ha Laban Police Station ka dei na ka daw ba ki don kiba pyntip ïa u halor ka jingïohi ïa ka khun jong u ha ki thaiñ Laban. Mar ïa ïoh khubor halor kane na ka liang ka kynhun ka la leit ban synran ïa u Bah Angelus. Bad ha ka jingïaid lynti la lah ban ïohi kumno une u rangbah u jaw ummat ban leit wad ïa ka khun da kaba u rah ïa ka mobile kaba don ruh ka dur jong ka bad ban kylli na man la ki briew kiba u ïakynduh harum haneng khnang ban lap dien ïa ka. Ha ka jingïakren na ka liang u Bah Angelus u la kyntu ïa ka ba kan wan phai noh sha la ïing bad kyntu ruh ïa kino kino kiba ïohi ïa ka ba kin pyntip lem ha ki number 8731973601 lane 9383329437. U la ong ba kum u kpa u buh jingkyntu ïa ka khun ba kan phone bad pyntip ba shaei ka don khnang ba un hun ka mynsiem. Bang kynmaw ruh shuwa mynta u sngi ïa tang ban tip ruh tip ba dih u nen ki ruh na. Ba don tha basin nangne phi. Ïa basin tang kynmaw ruh mama. Oh, em ba ha ngi lai i. Naduh 12 tarik phi. Tarik. Bedeng. Da i mene, da i da dung i ju contact number i da i. Nga khlem tip phi kaei kaei ruh. Kawei ba ka khun jong nga ka mih mynstep haba nga ong khie sa khun te u sha. Te ka ong to. Ka ïing ka leit shabar. Da la leit shabar ka wan ha ïing te ka ong ka barit te u sha noh ma phi kong. Nga ngan leit shabar. Da ki ïa la leit shabar hadien pat de da wan te nga ong nga shaei ka Ena. Te Ena ym don. Te ka leit shabar ka ong ka barit. Te nga ong te haba ka leit shabar te kata se ka slem. Donkam duh shi kynta ar kynta ban leit shabar. Te nga ong khie khie leit peit ïoh ba ka don jingshitom te mo. Nga kynmaw ba tang itu jingshitom. Te da la ïoh lad i kong im don. Hangta te nga khie leit wad. Kawei nga beh shaneng ïa ka kmie, sha wah nga beh ïa ka kmie, shaneng ïa lade nga phet. Ïa itu ki khun ruh nga ong peit wad mimi. Te kyndit kyndit u wan u khun shynrang jong nga u ong, are ka ina ka leit Shillong bad no? Te nga ong nga kumno haba nga don ha ïing lei. Te u ong tip kein nga la hala nga la pyrta ka kali bali. Te ka shong ha khmat u ong. Te nga ong, ka leit kumno mynta ka leit. Hangta kein nga kyndit. Long kumno ta ka khun jong nga marwei ka leit sha Shillong. Shaei kein. Te hadien kumtu baroh shi sngi ïa ap kan wan shi wan, wan shi wan ta ka kmie lei. Une u briew u la bih. Te nga ong nga ngam bih ei, nga ong pyrkhat pong ïa ka khun la jong kynthei mo. Shaei kan leit kein, shaei kan phet kein. Kumta hi nga ruh nga la ïoh te ïa phone noh kumtu shatu shatu te la ïa phone u kñi, la ïa phone ei ei. Te nga kumta hi ngam don jingtim, ngam don jingtla ne ngam don jingdom ïa i. Te nga ong lada i don samla ruh ym lei lei, tang ba u wan ïalam ha ïing, nga la dep kren shai ïa kata lei. Ba da i don samla ruh ba in ïathuh ïa nga. Long ba dum noh ka buit ka stad kein. Ha kata ka sngi kumno ka leit phet ha ka sngi Thohdieng. Te nga ong ïoh don samla shane shatai kein. Te nga ong nga to ym lei lei ïoh ka wan mo. Te shi sngi shi miet ngi ap ruh khlem wan, ar sngi ruh khlem wan. Haduh mynta ka sngi naduh 12 tarik haduh mynta ka sngi phi la long duh phra sngi mo. Te nga ïoh sngew ba ki don shane ki ong. Te nga wan shane nga kylli na ki briew ruh ki ong hooid, kein nga ïohi ïa kane. Te nga ong peit ïa phi bakla ba la pyllait YouTube. Te i ong em phi nga ïohi hok hangne i ong. Te i briew hangta lei lei phi ym don mynsiem shuh. Te nga ong tang ba ïoh phone ka khun ïa nga mo. Kan phone ïa nga ba nga don hangta pa lane kan ong ïa nga ba ngan la don briew ruh. Long ka tieng kein ka khun ïa nga mo. Wat tieng kein khun. Borabor hi nga la ju sneng hi ïa ka. Wat tieng khun. Ïathuh beit ïa nga. Te mut nga ngam don jing aïu ïa phi, ngam don jing mynsiem arsap lane mynsiem aïu kein. Nga la kren shai ka khun la jong. Haduh kat mynta ka sngi tang ban phone ruh em. Tang da ai tang kawei miss call ruh. Nga don hangne pa. Te mano ba ïalam. Tang kata hi nga la khuid ngam don ei ei ruh em. Naduh mynsiem Thohdieng mareh kumba mareh u ksew. Ka bam shaei ka dih shaei. Tang kata hi nga kwah ba kan phone ka khun ïa nga. Tang shu phone ka khun ïa nga ruh la biang. Ka don haei haei ruh ngam khuslai shuh kein. Nga suk ka mynsiem. Nga kwah ba in wan phai noh sha nga kein. Lada i don shaei shaei ruh mut in wan phai noh sha nga. Lada im wan phai ruh, lada in phone pa nga don hangta ruh nga la suk. Long ka khuid ka mynsiem mo. Te long suk ruh suk kein ïa la jong ba ngam donkam ban leit wad shawei shawei. Ngan shu mareh. Nga la long ba mareh matlah em mynta te baroh shi sngi. Ong briew nga ïohi tip, ïohi ym ïohi ngam tip, ka mynsiem te ka kyntu beit kumta ïohi. Hangne hi ka don.